ka to ka chorus ka balai po a ngala ku jing mut ban bu yu jisu ngala ku jing mut ban bu yu jisu ngala ku jing mut ban bu yu jisu nganom pai di nganom pai di Kim tre gamar wenganmu iwela kim tre gamar wenganmu iwela kim tre gamar wenganmu nganom pagi nganom pagi pertaigan inom gading kayan ba pertaigan inom gading kayan ba pertaigan inom gading kayan ba nganom pagi nganom pagi Kiwela kim tre ngamar wenganmu Kiwela kim tre ngamar wenganmu Kiwela kim tre ngamar wenganmu nganom pagi nganom pagi To kapor kalabyang nam ta jungi bangin sedang no ikni ka jing syakri jungi na por na kerpat yang sekretari baon pensengo ya ka program Teman masan moderator kumtuang ilayo ya kejing ruwai pendehem mensim na kejing yang samla balang krem yo de charman nai moderator yo bapule berduai teman bersan MJ nong sik nong krem rebrand WF yo knio lom ye kijing aingu kat badang lom ye kijing aingu ngin yo ye kini ke kwayar na kijing yang samla balang krem bad na kijing yang samla balang nong silong kita kelong ki ke program hakne kijing yang kublai sibun ngi aingu yo blay sasisin pans hakan ka stem hakabangin yo ay kabangin yalum kum upay lang jong ka jingeseng nong saray jong ka paryong presbytery inges kambau blay uladon ringkap nama kata nakamta jong ilang barok kum ki padlang ke belasi uspa jong trai ke bangela ya ke ban mi na lagi jong ki balang bangin la ya ke ban poilang hakane ke balang hangni hanong dom bangin yo ya ke ban ya syakrilam hakane ke jingya seng nong sara jong ka presbytery ublay un betin lenti bat undon ringkan kumba ulayalam hakilenti yang kijeng ha kani kasngi berosesngi kumba uladon ringkan ro bat laga jong kajingya sang nong sarai jong ka presbytery nadu menhin menstem
Haki mengelayo ro ya kaban ya kerani ke babon ki kam ki jong ka jing ya seng nong sarai. Ublai un kerku na kam takani ka por ka bakantang. Hai swa ya ka bangin sayo ban sedang no ya kana ka jing sakri ka jong tongin ya let ha ublai ha ka jing dua. Ngi aingu ya me ublai uba ukpa jungi ubahab nang. Sasisen pan atrangi pai semi hagani kastam kabalong kasngi kabakrau kajongmi oh au blai melayalam yilagi jong ki sakri kabatlot ki jongmi bangilala ban mi lagi jong ki balang ki jong yakaban yalum lang hangni atrai bangin yo yakaban sakri yami oh kham tham me ko kunra ya ka bangin syas ko ya ka ktien ka chong pan kantang au blain mar ka tayang iwei pa iwei baro bagani ka jing sakri ka jong hakani ka khlep ma ka long da sisa atra kata ka jing sakri ka bandak kiu so sakakat ka jing isnai ka jong oh ya rap lu yang i baro kum kinong ya sementa bangga kai baro na markata kabangin yo ban ai sami kana ka po kandalong sisa kum kata ka jing aingu thang ka ba yubi kerku ko kanra ya ka badang por badang sa jong ka jing sakri ka jong ngi dua ha kertang uci sukres amen ngin sayo ya ka ban pulena tin ka jong blai badua kum to kembala penbench maka program i teman besan MJ Nongsin ngin ya sedang no ikani ka jing sakri ka jung yu ble po da ka jing roi ka ba arspa sau po sau ka jing roi ka ba arspa sau po sau saka kam u kan ran ngi ki sakri u ble bot kalenti ba utrai u ya ha parthe hajing kan pham jong u bor ngin yai panthamai ai ti lot laki sam ba u hi ula ai tongin tre nang yai tre ngin kermen ngin sarai hadu bakan rat un wan phai baro ngin yang lang kajing roi ba ars pa sau pu sau Syagakam ukan rat ngi kisakri ublay bot kalen tiba u trai uyat haperte hajingken pam jong u borngin yai pentemai ai jelot la kisap bau hi ulai tongin trei nang yai trei tongin trei nang yai trei ngin kermen ngin sarai hadu baken ratun wan pai syakakam ukan rat lang rot bat ngan ngin sa na jing ma unong syon dei mangi ban yada halengkor kading pna buram yang ikayeng kad bang iyai alam sya jing syong ta tabnen tongin trei nang yai trei tongin trei nang yai trei ngin kermen ngin sarai adu baken ratun wan pai syakakam ukan rat don kajing trei kerhai ban penbe kalenti
Bakken hôn ba kịp hai cờ tình u Jesus Christ tổ nghìn nàng dài kinh tiêu ring sa ching e jong u na kapper thấy bas niu tổ nghìn trei nàng dài trei tổ nghìn trei nàng dài trei nghìn kermen nghìn sharai hadu baken rat un wan pai shakakam u kan rat ha jing e jong utrai jan ku ban li bat ban sniat uku lar ban ai lam bat riu khu nhìn long hak ma jong u junom blasius pada kesnam in pernai haburom tong in trei nang yai trei tong in trei nang yai trei in kermen in sharai ha du baken rat un wan pai. Thế này por shopping ni lai shoplay hang jing tuai ngan bun sengu yin lai teli ke bentan nak tin jong play ke baning kong ni la ban syam nagi kam ke apostol Paul kelonong ke bar pho ke kon ke ba at pho pra kin tin ki bong ki jong play ki bong kum ne tu sumar syap hang ni la de bat syap hang kata ken hon barong haga ba men sembo khun la penlong ye phi kinong sharai ban sa ye kabalang oblay ye kabalo thin daga snam junguhi teka sithi upol se kinong rom kelonong ka khat lai ka khot ka bakhan ari kitin gi bong kumne kamin kata kalang ning dirno te kasngi kalajan nama kata to nginya brat no ya kita jingle jong ka jingdom batungin king no ya ke atiar ka jingsha tika sithi ba ar upol sino koren kelenong kebasan kadakhat kebakhat nyo kintin ki bang kumne kumta la dau u ru u don au chris u long u jing tha bathmai ki ru ki barim ki la do no hakmi ki baro ki la jialong ki bathmai tilio sngo lembang kintin ki bakhut ki joblai ngin ye lai shoblai ha ka ching tuai ngin ye tuai hajan jemau blai bok pa jungi ba benang ngi aingu yeme ko chi subokodo yiga jendorang kan jeme ko kanrat ba ha leng bagi sngi kisnam ki bnai kitayo bulalai no shadin ni sngo tho ko pa bi mialam ban mtin nanti ka chingyom ti kom ki khon jablai ni kan do igane sngi ba kraw ka sngi ba tang e jeme ngiyo kum kini galat ban syakriya me ji subokodo blai bisnai ngi tuai ban ngai ngu karpang yeme ko pa bi ye ka jendorang kan jeme lambat ngi kum kinong sarai jong ka paryong presbyteria blai hoy ko kanrat ba ha kum ka jesang no sarai ngilai yaj pratli ki jesang ko kanran ngi sngo thu ba sang ti bodon bor jeme kam simla klet yangi ji subi nyu blai bisnai hoy kum kino sarai jong ka paryong presbyteria blai bi menin ka sngi ko kanrat dudang stem ngina poi hang ne ka balang nong dom daga cingkmen ko kanran bat kum jro trai ji subokodor ngina yo sibun ki sembo jemperkan menen ka sngi blai bi mat sibun ki kam ngina lap na pendam nak bantaban pentelun ya ka kam jeme
kum ka jing sang no sharai presbytery chi subu ko do ble bisne mi ko kanat ha habang yan dan ti kum kino sharai hakini si oblabi bon sen ni kendu mau siang banyalam ken hon jeme nabangi bangi em si oblai kidagi si wadam de jisniu kidagi si wadam de jing bon sen ko kandan kapan ram ke jing no mensem ye ke jing em ji kum kino sharai ni sngongu yame ko pabi mirang don Jesus Christ ubarlong no yalam ke jing em ji kum kino sharai pen ke jing telot oblai to is name pen ko bor oblai no mensem ko jame kum kino sharai ngin ram ke jing sekriya me banyalam ke kan hon jame oblai Jesus ko don ni dua ru oblai ni bau padlang jong ka poryong presbytery oblai hoi ku kan rat ki me ra jong ing isam ki wan hane balang nong dom oblai ban ngam ban syach skol leng ba khu bor ka tin jame Jesus be hoi ku kan rat ba don ap dang ji ko padlang jong ki balang apo ka poryong presbytery oblai ki ba don ap dang ji kan do jinge ki ba don ap dang ji le hinga sam ki ba don ap dang ji bo so ho jing mon hinga sam Jesus be ni so tho mangi dai ki jing thau ba kor do jame wat sha maki bonyo satan in kne dindo ye jing yem ji kum ki khon kristan blai bodon bo ni so tho ma me don ka jing yeng ki nong pom ten ma ta try is day tu ya ram ye ki tu ki long yeng ma i jing jan jan me kan do ye jing yem jong ki lorong kar ro blai kham tam lemba shakri jame pastor umasa sam lemba khu bor tin jame leng bagan step ko kanat ba hon ablai bi jiban kre ju urang tang ko brio ngai skam atra bo mensem khoj ma blai un panjanai yakin tin ko kren mar kan ba me nagi sintur ju lorang kar ruengi wai pi wai kom palang no ngam bang ngam ar cha skol ma khu bor tin jome kan long sisa ka bor ko khrao namata ka chi em ji i wai pi wai lorang kar ro blai bi le mai khon samna kabangin sayo snow na may kuwayar kabangin sa ablay hoyap na nga jiban kray sitom jungki ngay skam ablay maman sembok ho jumay kon shan bor iya kaching iem jungki lorong karro ablay bi kachi syakri jung iem heka pop na sa baro ni ay tingi siya ni aksang tiba don bor jumay pediang mat sngap ablay hijidway kaparit jungi kinyang pop pertama chis wingi dway amen. Ublay un kerku yau syakri ujang blay ublapan sengaw hangi haki kentin bakhuat nak ketien ke bakhuat ke jang blay bat kumjoro ublay un kerku yangi baro ke bangilapan syak sko ya ke ketien ke bakhuat ke jang ngi dap dakajing sengaw kemen kum ke jingeseng nong sarai jang ka presbytery pariong ni hakane kakle mathabang yoi babaro arngot ki pasto ya kiban ai ya ka khubor ka ktien ka jang blai hakane ka sing kilia don rengkan lembat ni nadu kene ka sin ka maningkong kublai sibun nakam ta jong pi i pasto WC Kongwil iban sa ai ya ka jingkren lasibet hakajing ya sang ka arsin ni piang sobha ya pi pastor nakamta kapor ka ba phila plak por khnang ban yo ban ya don ringkam bat ni kum kajing ya sang nong sarai jong ka paryong presbytery bat ni don kajing ya ka bas kham bat leng ba ka ktien ka jong blai ka bangin sayo asno na pi kan long kata ka ba ai kajing man toy hakajing im kajong kum ki khon kajong blai kum joro ngi don hakane ka pon i pastor WF yau pnyam iban sa ai ya ka ktien kajong blai hakane ka pon ngi priang sobha ya pi pastor nakamenta kane ka por ka bakor do ka ba pi pilak plak por khnang ya ka ban yo ban ya don ringkat lembat ni banyak syakri lambat ni kum ka presbytery bat nginget skam namar kata baka jing don ringkat ke jong pi kham tam
ya ka ka bau blei udon ya ka ban kren ha deng jongi lengba ka jong pi pastor kan long ka jingker khu ya ka presbytery borok kawing ublei unker khu but un yalam yang tongin penkentang yala disipor nama kata ha ka bangin syak skor ya ka ke bakaktiin ka jong blei ka don ban kren hangi hakani ka por ngin sayok sngo nama kata ya ka kubo na ka ktien ka jong blai lang ba usakri u jong blai ngin yap tang byang ya ka jing sakri ka jong da ka jing roi ka ba ars pa sau po nyo haden jong ka jing roi i pastor in sayok ya ka ban ya ka kubo ka jong atrai melakhot yang sawe memsha bangan yan bakla jing it jong me yai kersan tang ma me hi ya kani ngapan nong priem ka pertheng the hangala jing ai ki lang prot jong me bansa dala do nun jing e basisha baro ka jing roang ka ba ars pa sau bunyo ji atrai me lakot yanga shawe mem shambangan yan bakla jing ijong me yai kersyan tang na me hiya kale ngapan ngong pen Jing yalek iwan perken mau kat no hame kiban aingan sya kajing skokmen tin bajam hanga atrai yai kren nong pen jing snow diao ngatip ngan siem bor omen sim ai ngan yai bat kem nong pen kenjat angan minot hang takum syakri babha tin snobha hanga men on jing men uken rat hang ta ngan syong nong pen
jing ai ai kelang brod yong me pan san da la lo nu ting i ba shisha. Teman mesan long moderator jangka Presbyteri Pariong baru penyaji yang kini kejing yeseng jangki nong syarai jangka Presbyteri ki pastor ki teman mesan baru jangka Presbyteri ki dikat kamti balang ki long kemi ki long kepa ki kun samla wat hadu ki hep ki berit ngapen pau ya ki jeng ngongu yo blai yo banya don bentar kat lembat pi ya ki jeng seng nong syarai bad ngas ngoru ban ai ngu yo blai bola penla ya ngar kat lembat ke yeng ka jonga mangin yo ban wan ban ya syakrilang ya keteng ka bayem ke jong blai ha ki jeng seng nong syarai jong pi Kinong syarai jongka Pariong Presbyteri. Ngasngo ya kaban penpauru ya kejing sngo kemen bat kejing sngo ngo kebakam kerpang i Pastor Lucy Kongwir. Ibalong mai ibalawan ya kaban thong yanga kum Pastor ha kabalang ha dangar kabahap mentah ha ka distrik Warsep ni kabahapo jong ka Moplang Presbyteri but iso buram bahaya i magiju kami kenduk bunsin hiru bad ngala kam khot program kam bunsin ru i by don ke program la shibet bat habang lepe ke program ke ba kham sngau tenat ba kani ka jingiseng nong syarai jong piang ne Pariong yo ye ki pastor ki basdang W WF WC WK la shibet men ki don bon ki don kato kani ki pastor ki balong ki schoolmate ki don kato kani ki pastor ki ba Pastor ke yopna beri para kita menpesan kibangi ya itu bah kibialong perlok ba jan bah adu kepor ba yale school ba yale kelas ba don hasilong kublai shibun ya kenika jing khot ke jongpi yang ada program na kebenta kenika jing yeseng jongpi kinong syarai kublai kerpang ru ya kenika balang hang ni hanong dom kabala priang ya kene ka jing seng bat kabala khot yangi sya kene ka jing syakri ha kene ka sngi to blen kur khu non kat lambat ngi haswa ya ka bangin poi sya ka benta ka bangin yo ya ka ban ya pusan ya ka tien ka jong play tong ini doai kum ne wan ya ka ban ngu ban dam kemat jong me ablay bok pa jong i bah beneng meyo i bangi don ha kan ka balang hang ne nong dom yang ban syakri bat pen pendon buram ya me rekat lambat ke jing seng nong syarai jong ka Presbyteri Pariong ge doi nomor kata ablay ha kan ka por bangi don ya ka ban syashkor ya ki kubor ki jong me to manis neiban kerku yang iwei puwei barobat kamtam to manis nei kaman pen kentang yau syakri jomai wayeng hakini kejaka kabak kentang ya kaman pen sngew ya ki kubor nagatin ka jong me pen kentang bat pen kubor yau syakri jong me hakini kapor pendon kam yau utang kumatiar jong me tangka tendong kum tendong jong jing pen sawa bangir dwai ka bam me men kerku ba men ai lai lut hap deng jongi ha kini kapor
Gabangin yo sngeu ya gektin ka jong me. Om tang kum kinong syarai ki pastor ki teman besan. Henry ru ya ki khon jong ka balang ki badon hapo jong ka pres tri paryong hi paro ka wei. Sim ti ya ki ka por batu sim halade ka buram. Haga kerteng ki jong try para penem jong i Jesus Christ ngi duai. Amen. Habang apeh dia kena kasiam, kalong syakatim kabayar, unong syarai hakajing syakri. Bat ngait pa, I teman besan moderator, I bakren romprang kena katim, ila keren bon, bila yoru ya ki pepa menhin mo. Bangang kermen bakal long ke jingkerku nak mentai jong kinong syarai. Ngala perhat. Ba ngan yo ya kaban pensyong long rem ya ka bentah. Ya kaba ngala persyang ban penkre. Tehen renda hadin ba ngala yo ban pule ka program barakawai. Ngayo I bakal adon pat ka wei ka benta ya ka ba en keren daw nong keren subjek la sibet pastor beli ke simli wadai na ka jui ka prestori kalapan paino yang ka wei ka benta rei ya ka tu ka benta ka ba ka donru ya ka bala pensyong nong rim ka subjek le singan nom la ban lain bat ka nong rim ka ba ngakwa ya ka ban pulih hagre kapor kalong nakasiti kabaning kong kajong apostol Paul sikinong koren kalong kabakat ar bat ngan simtang ya kedikot kabasau bat kabahan reo tin kibong kumne te don kibaper ha kajing ai o don kibaper kijing ai henrayu ju mensim bat don kibaper kijing syakri henrayu ju utrai Badon ki baper ki jing trei henry ulong uju ublei uba pentrei ya ki baro habaro kani ka benta ka bang akwa te henry kum ka ba ngachubu ya ka kum ka topik nganom krempat ya ka konteks bad ya ka teks jong kane lada ngakren ya ka konteks jong kane ngalade ban kren ya ki apostol Ladai ban keren ya kina tulopa, ladai ban keren ya kinong yalap ya ki pastor kita men besan, kini kot komti balang. Tehen rei ka benta ka mangakua ahi ya ka ban keren ha kini kapor. Kalong bet unong syarai ha kijing syakri ya ka balang. Unong syarai ha kijing syakri ya ka balang. Iyo I bala ai hangi ya ki talen ya ki sap ki baper. Tehen rei ka benta ka bakum kinong syarai ngi de ban trei kalong ban pendep. Ka balang presrian ka don ya ka kerteng naka nongrem ka bala tung lane ya ka ba ka jing mut ka jongka ka long bet na kamta kinong ka de ka jing don kinong syarai. Bat bangi tip bala kot presbyterian. Ha ka bawan na ka weipat ka kentien. Nong wei kebaki ong presbita namar bala peniyat yaka dakine ki presbita batla nyoru yaka bakadei kata ka Methodist Church lane kata ka balang Methodist ndai ru ki ong namar balai balale da ka method system ki pastor ki temen basan ki dikot komti balang bat kumta terter Dia nak kata kadau ngiyok ya kena kerteng presbyterian. Kani ka kentin. Lada shim ya ka jingmut presbyter. Ngiyok iba ladon natu ka testament ka rem. Ya kani ka jingjit ya ka jingtung ya ki nong syarai. Bat habang ala perhat kala sedang nadu bau belai
Ulabo yo Adam haka keper Eden. Pi ujit yo Adam ubriu. Ban sensar, ban sumar ya keper Eden. Bat namar kata ulai upres betar. Pi haka kitab Genesis kalau ngabaar kat sampai laong kumno. Bat utrai ubau belai ula shem yo tau breu. Bat ulabo yo hak per Eden. Balai ubu. Ha ka sentence ka bakhadu laong. Ya ka bantrei bat ban sumar ya ka. Kata kada kejing temu. Ubu hak per Eden. Ya ka bantrei bat sumar ya ka. Upres betar. Long syarat. Hakates semen ka batemai ngiyoi balatung ya kita menpesan hadin jong ke Pentecost. Henry lapen long riti. Lapen long rukom, bala jit, bala tung teman basan, hadin bala pen priangnya ke gospel, bala pen yar ya ke gospel, dau pol haki gentle, langit pulih kitab kikam ke apostol kat saur pulai layatu, te enda kila tung haki kita menamasan halaka balang-balang, baro, bat, baki layar dua lem. Bat kajing sya jengit kila IT no ya ki ho try ha ubah kila langai ha bah kila lei pada lapan ladon ki para mangai ki bak kila don ki briu ke bakala Kristen ki tung balang bat ki tung ten pesan lese pipule ke history jong ka balang perstorian hari kasih jantia men ba kini ki balai ya lap syati selengam kajing yang apa gitu gupor ke bala penbej kan mau kan don ke wei aja bala penbej dak sub district Rangthong hapo kajing yalam jong pastor Watson rani kila jaki penai lai penai kijak lai penai ki hapan kit lagi kau ki hapan pen krebam hi le dak kan hon bat kijak lai penai apa yang kita kilai penai kiyo ya ki arter lagi balang ya ka balang kulang ka balang dong jeri menta ki don ki wei ru ki basatai ke bakap karo hills bat hakapor ka bagi laila don ki bakela ba mot ngan nom yetu ki don ki jing jia ki ba snok tenan ba hapor ke ki lawan paipat ki sawan tungten bersan ki le kumta Haning yo ibo polru ule kumta. Haka balang persatuan jongi hari India kumbang laong. Ngidon ki pastor ki teman besan bat ki dikot kemti balang. Haka level persaturi sajrong ngiong nong syarai lane kita ki nong syarai bane. Tangi ki pastor bat teman besan. Henry ngamtip ngi hapo kan distrik jongi hapo ngomong plang presbytery. Nadu kan distrik Hakal distrik ni ong baik ya kini kot kemti balang ru baki de kinong syarai. Nyamahar kia raplem. Hendai ya ke konstitusion ki ai sop temen basan. Ya udah kot kemti balang. Teh mereka dong lah kajong kajing motong kan lomba tai ya kata. Kawe ka lomba ngiyat rei ngiya syarai ngiya sumar. Ya ki kenho ya ke kenhon kajong belai haka balang. Pina kata kadang West men WSB haka kot kaba uai keteng de Bible exposition commentary uong kaktin tenan basan kateu ya kibala I haka jing syakri kakentin pastor pang kamut unong ap langbrot Henry kini ki kerteng baroar. Wang kateu ya kaju kakam ne kajing syakri. Kumta presterian kamut balasan syar bat syarai daki pastor kita menbasan. Kata haka naga mentahkan ni kajing syakri kita menbasan ala kinong syarai kinong syarai kajing syakri ya ka balang ngan wanra ya ki lai telikipan ka benta ka banding kong kelong
habala thung lajit yang ikinong syarai, ki pastor ki teman basan, ngidei bandon ningkong ka jingya dei ka bajan baru tahu bala khot yang i, ngidei ki nong tre, ngidei ki syakri, baru try Yesu bala khot yang i udah kenrat jongi, baru ngidei bandon ka jingya dei ka ba marmet ka ba met lane ka jingya dei ka bajan ka jongi shimet kum kinong syarai rengkat lem, baru kenrat baru try jong ka kam bolong try Yesu. Nak bentakan ni kabangala ong mene ngan pule naka siti ka baning kong ka jong Petrus kalong ka basan bat ngan pule tang ye kini ki dikot kaba nadu ka baning kong hadu kaba sao kabong yadi memesan ki bah pedeng jong pi na margata ngaken tu uba uparata memesan keng bat usyakri ya kita kijing syak sitom ukres bat unong yo bentaru nakata ka burom ya ke bansa penpau to pin psa ya kata keken hon ka jong blay ka bah pedeng jong pi da ka ba syarai om da ka bale jubor henre da la ka mons ngobahi om da ka ba khwan mentoi henre da ka jing sneu lakloi om ki bale trai kli halor ki balang henre da ka ba penlong yalade karukom ya kata ka kenhun te endah la penpau yau na ablang rot rangba pinyo pediang ya kata ka pansngiat ka burom ka bom sepno kata ka ba upol ukentu yau Timothy hau Petrus ya ki temen basan suri habau Petrus ukentu ya ki para temen basan iyo i hang ni bau Petrus upen hapo ya lade om bau wong ngau apostol Henry upen yang kat ya lade bat ki temen basan bat ki pastor ki nong syarai haki lokal church ne haki balang hangi yoi bau Petrus ukwa ban penpau ikan nuksa upen i hangi balai ba udon kata ke kajingnya dei ba jan shimet baru try Yesu ulayo bentar kajingnya syitom mereka baru try Yesu ulayo un sayo bentar wa kajing penpau ka purom kabasngau tenat ban perkat marba yo i bau Petrus kumto ulayo ban sim bentar hakijing syitom ka jong try Yesu haba utrai Yesu dang don kat dalam pergi kena percaya kidon ki por bagi mati ka jing tangan Petrus ulam mat dia kajing syitom baru Yesu hak perket semane la kim shem lala ya kaban ap ban ya syitom utrai Yesu bagi yo tiaru Henry men mit men yong kilhaban lek pet mit pet yong hak perket semane usha ya kajing tenju habala kamyo try Yesu usha ya kini kajing tenju Henry kebas kenmau kebas ngautenat ba ulai yoru ibani ya simbenta lali banda don rengkat baru try Yesu ha kajing penpau ya ka burom kajong try Yesu ha ulum kajing kelador ha ulum jong kajing kelador ladangin pule Matius kalong kemakan nyawe hadusan laya tu syapang kane nemar kata Petrus haka citi ka baar ka jong u haka lenong ka ba ningkong lakin pule nadu ka dikhat ka ba chipho hapudu khat pra pinyo i ya kane ka benta ya ka ba Petrus uyomat bat nganom kwa ya kaban bat uyatu syapang kata ka buram ya kaban sa penpau kajing pen kentu ka yung Petrus kita masam hakan ka benta klam ardatin ba ukan mau bau Yesu penpau ya lade kum ubriu bayat jan ba don ka jingya dei ka ba jan ba try Yesu
Uyo ya ke jing hikai, uyo ya kan nuksa, ya kan rukom ke berper no try Jesu. Pi kan mau. Uyo sngeu ya ke jing hikai ke bau try Jesu, ulah ai ke jing hikai. Siapang ke jing em, ke jong nong ap lang brot, ubala em na ke bentaki lang brot. Ubah tre dalam kamon sngeu ma. Habang ipulik kasih gospel Yohanes kalau basipau nyau kan reu. Haka juga por Petros kan mau. Ya kejing tau Jisu ya bau day ban psa ya ki kan hon lang brot. Uday ban ap ya ki lang brot. Bat uday ru ban psa ya ki lang brot. Haka balai sin. Ketu ke bau Jisu ong mei jangan. Hang tu ngiyo i. Lai teli. Bat ki don maka jong kejing mot. Habau tri Jisu keli lai sin. Bat habau Petros ulah jubab, bat bau Jisu open kot, lane udon kita ke instruction, ke jingta, bat ya kaban assign, lane ban pakam ya ubau deh ban le, psa ya ki konhun lang brod wong, ap ya ki lang brod, psa ya ki lang brod. Ngamdon kam ya kaban batai ya kani, Henry kendiat ngan sukudeu. Haba ong psai kon amro kamur ki badang lung ki badang kelah Kristen ya ki kena haba ong ap ya ki lang brot kabamot ya ki ne ki bala scam ke jinge ki bala don ka balang psai ya ki lang brot kabamot ya ki ni ki ban salong ki nong sharai ki temen basam ki pastor ki bala i tang katangan ko tang ta hang ni habang i pet ka ka ba Petros uyomat hak jinge day shimet jong ubor try Jesu u penken mau u kedeu tiak hang ni ba u don kata ka jing yo benta ke don benta ke jing sya shitom bat ya ka buram ya ka ban sapen pauru ka jing maham Petros ka di khat ka balai ka ba uang bom day ban le try kli ya ka balang ula yo jing hikai no try Jesu bang ipet ya ko lokas kalau long kaba arsa arpun reu, haba kisenran, kila sungtu bau try Jesu, unsapan kudno ya ke ministry, kajing perkat jongki kalong, ya ke bau try Jesu un job thma, ya kini kin nongshun, kibala sensar halor jongki, bat kila perkat bau un sengno ya ke hima, kumta kila ya sa kila ya ong uban kam krau. Jisu uklem yo sngeu ya kata. Henry utip ya kata. Kejingnya sajong ki halenti long. Henry utip bakila ya saj ya kata. Uklem donlang ha kata kapor. Kabaki ki ya saj para maki. Bakila poin kat lem utrai Jisu. Utrai Jisu penpau ya kata. Bat uang kis im ki gentle kilek try klik yaki pada kita kibat donbor halo jongki lakhot nong kambha henry pi pin omlong kumta pim de balong kumta labi kwa balong krau biaban long usyakri biaban penrit dialadi yawa penrit and pen krau henry was no krau and penrit susu Petros hangne uken mau try Jesu ula penlong karukom yaki ha kejing leret kom usyakri ha ka baula sat yaki kejat jongki senrang Yohanes gospel Yohanes kalong bakat lai wei hadu kat nyau de hangni ka bau Petros ru uai yak instruction yaki para temen besan yaki temen besan gamon bangi de ban long kumta nang taka weipat kabapen mau yang ni bau Petros ajing maham ni pesan hang ne ka di khot ka bapra kalong bala ba uhi ulamat daladi ba uklem sunyau ya kijing maham utrai Jesu ya ya kijaban pesan baro ya ki senran baro ka bau trai Jesu kan mau hab gospel Lukas long ka ba di khot kaba nadu kaba lai puwe lai pusau hang tu
ken mau bau try Jesu ulai ke jing maham bat ulaya tu ya ki senran wong hak mi u syaitan ulapan ban yo tai ban yo pe ya pi ya ka ban tai ban pe ya pi kum yo keu han rai ngala dwai hau pa wong u Jesu maham ai ke jing maham lupa baki day ban long scam ki ban long climb han rai ngi ken mau bau Petrus syam la shimkia syam la sunyau ya kani syam la sunyau ya kani bat ula syajab jakaba ulen yau kenrat laisien kata ke experience kebayamat hanya day shimet jong u rengkat lembot try Jesu kat nungut nangi ki pramangai ki teman basan ki pastor ki mat ya ki jing bat ngamut banong kibadon kata ke jing dei ba jan rekat le motor suleng ba ki jing jia leng ba ki jing syam ki yang kendo leng ba ki jing ki bang kendo ha jing syarai ya kepala i pastor WC Kongwer ikan ma lese enom don ubakam akal ubah yomat yagi jing kumbang amat manga ngani tu yepi ba ngasong ngasa hadangar ngalong nong wei hadangar ngamdon bahi ngasen tehen rei kumbang lakular yau belai ba kan no lo jaka ka ba me pak ngan syong kita kijing kiwan don kapor ka bangila sitom bat mangabat i message jonga marway ni don tang mangaba i dang yo ikon i badang red kon kan thai bat wei kun serang wa dang red ba ha kata kapor ngalap perkat lada kum ni kalabha yang aba ngan hap ya kaban persyang ban peniok jakano hajaka ba don bahing hasen kam dei ka basuk petep kala don kapor ka ba lamar ngai kendu jing om tang ha ka jing pang jing stom henry nakal distrik ru ka bangsa ong bai pasal bisik khangwir tip ya kata ya saya kata kan ki pastor kitip ya kata kebaya kenduk jing kata du bahaba ka yo balai ngalaong yemen kami tong ni kerteng nok kersyom pi ngalahaban ong yemen kami nya kerteng nok kersyom naba ngalong tang so snong hakani kacaka tehen rei wan kari Bible bad haba wan kari Bible ngal kerteng no yu om kersyom henry wan bor pla bad nganyau baki ni kijing sya sitom kijing cia kibakat hadu ba la penjaburam yang ngaru akhirnya itu ke distrik Kajan Pajak kata por te Henry kau wanra ya kata ke jing nang jan ba ke jing scam jonga ke dia dai simet kan lembol try Jesu bala kod yang ai ngu yo blay ha ka ba ka jing temu jonga
kabang ngalaong hak kapor lada ka jing syakri ka jing syarai jong nga kam seiso balai bangan don hang ni ngal dei ban lejno sya wepat Henry ai ngu yo blai da ka jing pen syai bor pada ka bor ka jong u nganut ya ka ban ong bahaga jing trei ka beret ngayo i yo so sai simpan ngan ong ye pi ngan penken mau ye pi ba briu uban nang scam haka je dai shimet bol try jesu dai briu uba yo ban ye sibenta haka jing syak sitom ken mau yu sadu sendal sing habau poih Australia ki don ki Kristan ki kali yu sadu sing menta medang ye kentu ye ki jinge haba mele jalap hari India hari lajong on sadu sing menta langan le japo South India ladangan yo le japo South India wong Om Don VIP ki banang kampalat ban ya keba ki perbangai ki pediang ki treat ya te Henry wong katapat ngaduno ban ba ya kating pena ki nong syarai ki dei ban ken mau bau belai ula khot ula jit bala thong yaki bakin long ki syakri ki nong trei ki ban syarai ya ka balang ka balong ka ken hun lang rot ka jong belai kum u syakri ni dei ya ka ban pendep hok ya la ka jong ka kamram ken diat ngan suya tu yapi arhajar wei ka distrik Peninsular kita kapor kalau ya keren haka way na ki session jay sang distrik kila don ki ba ong tong inya ino no ya kena ki trei na kabenta kini ki karo om sesok kat ning la penlut kat ning la penlut spa penlut po lor ka kersian ki bible man na lor ka ba aikran na kabenta ki yeng ki ba syarat eriong bat kum ta ter da ki post nem la julai kata ar teli lai teli sistem hab ai kran bet nya kan distrik Peninsular ki ong tong inya ino la da dei bangi tre haki jaka kasi kata kalau long ka balang bahe ngong kalong ka badei tang ba kata pila penlut i menta ngan persyang kat bangala bad ngakwa ba kanda seiso kandal yo balang kandal long distrik dah kata ke jing kerpat jong ala su penne ya kani ka lengka ka bayar ba setisha border ngala persyang ki strategi ki baper ngala kampen lut por engkat lambat ki bat kumba pite pau ar hajar kat saw hajar kat nreo nilayok bantung ya kabalang karo kabanding kong tam hapo PCI jongi karaja para bat mentangi don jan praspa ki Kristan kabak kentup ya karaja para kabala sanspa duna ki klik Kristan kawe ketrat balang kabadon aspatam bat lightly arteli ki kentoj ni kermen bago kesingin sayo ban pelong disekar pang ya gini ngayo iyo so aingo yo play kabenta kabaan kwa ya kaban penpau ni kalung ka kamram jong nong syarai
haba syakri ya ka balang ban tredep ya ka kam ka bau trai lo syania hangi hakan ka benta ngasu kwa ban kedeu kumni ka wei ka ban ningkong tolong ka kamram ban ningkong jong nong syarai ha jing syakri ka balang ka dei ban sim kum unang ap langbrot ubala pediang ya ka jingkot ka jong blai ban syakri ya ka balang ban ya ka dikot jong ka kalong ban i ya ka kam ban sim ya ka jingkit kli ban pen roi pen san ban pen klan bat ya daru ya ka balang unang syarai kum unang ap langbrot uba i ya ka kam bat don ka ka jing kli kli na ka benta kajing san, kajing roy, kajing klan jong kilang brot. Ong kasam ka baar kulay. Upen tia, upen tia. Ya kilang brot, ya ki jaka plang ba jerngam. Uya lam ya ki harut ki ki ba jai jai. Upen pai pat. Bat ya lamru ya ki hakalenti ka hok. Na ka benta, ka kerteng ka jong trai. Bat ukan rat, ubalakot ya kabenta kabaan ban ai ya ka jing maham pule Ezekiel kalong kabalai pulai arkat kendai hang tu ublei uang laktung lakot ya me bat uang pen benai kon Israel balada laktung lakot ya pi banlong kinong pek perman banlong ki watchman medei ban put katurai bayoi bakat ma kalawan habagio iya kinong sun kilawan batlada uta ubala put ya katuroy ulaput lada kata katma kawan lada kisah jobru uto watchman uto nong syarai lat nya kaba syai jingkeng lane ublei wong ulalat laka jong kesnang Henry lada uyoi ban semput ya katuroy lada kisah job pakat ma ya kasnam ngan pandame kum tahu blay yang Ezekiel kabenta kabalai ban long kanuksa ne karukom padang ni nga kam kuat ya kabang kam keren kam penjalan hakakus pel yanes kalnong kaba kat lai we du kan reum hanging yo ibo jisu pen i ka nuksa ka rukom ki senran dak basa ki selajat ki senran jong u bat uang hakari khot kasan kan reu bak bul pen kumbau la pen i ya kata hak gospel u Yohanes kalnong kaba kat lai di khot kat sau kan reu kong kumne namar kata lada mangabo trai bonong hikai ngala saja ki kejat jongpi kadeya piru banya saja ki kejat perlohi namar ngala ai karukom ya pi ba piru pinyo le kumbang ngala le manga ya pi shisha nga ong pi usyakri umlong ba kam kraw yo kan rajong u lemleo apostol ba kam kraw ya utaw balapa ya u tak kali karukom bo jisu peni na ka benta ki senran ya ka baki dei banle pi kan mau haba ong karukom le kanuksa la kalong haka kam ka jam la kalong haka trei ka ta ka tin ka thli haka jing syakri haka jing yeseng bat kum ta ter pi upolru ukan tu yo Timothy habangi pule banikong Timothy long sao khan ar henrei to men long karukom ya kita ki banget haka jing long skor bat kani ka jing long syarai ban long karukom kum kinong syarai kabangi de ban sngo thu kalong ba om dei tang tembesan rei ka ing ka semru baro ka wei ka tengah bat ki khon kan mau ki don ki balang ngam ong ka balang Kristen rei ki kan hun balang ngala ban ong ki denomination ka bang atip nga arteli ki balang ki ba ki kan hun balang ngamot ki ba sim action yo teman bersam lada ki khon ki hap samla
ki don ki bosospon don ru ki ba odno ya kata ki ba wengno e coordination pi ki le kumta ki don arteli ki kan hun balang ki bolong kumta ki bangatep lada ki kon jongki kimpoy ha jing song kurem don borong ki sospon bat kata ka we lai te kada ot lada ki shu ya ha bat pi phai song lada ki shu ya ha bat pi lada ko long kum ngimo lada ki shu ya hab samla khmia tho ka ba mot ba ki hab ban be ya ki ying baro ko we lada ki esong ki don ki bakum kita ni long karu kom kum no pi ken ma habangi long karu kom kalian ikan nuksa kamu ban long ka jing hikai na kamta ki weipan haki bapun ki bentangi de ban long la ka long ha jing syakri la ka long ha ka jing ai la ka long ha ka no ka bentang ni don kam ban long ban ya lam syakmat bi kadon ka wi ka jing chia ha ka wi ka balang baki penlong ya ka circular ban sna ying mane ha ka smi utrai ha ying mane ki pule kerteng jong ki ying tos kerteri ula pule ter ndala poi ha we urang ba utau we urang ba dak jing bitar na ka jak ka song bo song me su pule tang ya ki we ya la jong mel ai wong itu sekretari namar umpat ai u khem sngo bala pule itu sekretari dak jing bitar namar ta tu ai khambun ba te jing bitar jong u namar bo to sekretari u khem pat ai kita ya lam ki pai ba sakmat ngong imat ngongi sene menir ngidang lam itu kinong abri jingri ya ki masi ki belang nginginya na din ya ki belang dai Henry Palestine kinong ablang purot laong ba ki yalam sakmat ki lang purot ki bot na din kata ka di per tingi imat namar ba sene ngiyal ka culture jong ka long kumta imat habalang ro imat yang lampai ba yutan basan kama ki don ki balang ki bangatip bakalong kumta teng don ki balang baki pajba ki long kino yalam ki bah kamat bani kinong sarai bat kinong sarai ki bud nadien imat kade kata kajing long jongi pi kadon kawi balang hakas nam arah jarwe suang kaba kasinat KJP sinat setngi jongi karai makorwat de kaban ai kawi sipo kaladon kawi balang hangti haka distrik jongi ka distrik kabangatrai ki la don kan ka chiem ban ai ka we na ka sipo ki penlong ya kata ka jing leje slok yeng halor ka chiem ka jing ai ya ka we na ka ba sipo ki pia ya kinong syarai kamu di tunbasan badi khat kumti balang krang banyowan pendam hapo kasnem ni ta balang lek jesu balang yeslok ngaru ngalayo benta ha ka we ha ndala kut snem la ai report ngapan ya ta report namar ngi sethi te ka report ka jing ai barok kamu ngi thau we barok snem ka we pu ko yeng nang lapek pleng kini kinong syarai kim semla ai ya kawe sipo ngai tho ha kata kum ti balang ngong kan ni ka ripon kum no phim le ran philej bania slok ye kiri khot ka balang ya la di phim ai ya kila le ran ten rei don ru na pleng jong ki ban nang ta ki sedang ban ai ya kawe na ka sipo kum kita kijia teng ngim perkhat ngim leran de hikai henry klem le pare ngim long karu kom la ngi long kum ta pi nang tapat
kadon ketu ke jingcia ke balik si pilak bannya ken mau bah kaladon ke wei ke jingcia ha ke bah hari set ngi habala ruai ya ketu ke jing ruai jing im jong atrai to shim lapoi ketu kadikot ke bong spak ka jong atrai to shim to apostol oraki hadu bala penlong ya kata ka message ka kemiki kon bahkan ngobitar ban yo ibu pastor urki apoi siyeng kala kan roy kala ong kumno kan pastor me pen pau yang takor hukum me pen pau kan uksa ka ba i biet ba men rakhi haying bane ong to pastor ja kemi pimtip pi menangane kita yo ketu ka ba ngingilang persang ya ka ban ya lum donation nak benta katu ke jing mission ngalalej baro kamtam kini ki rangba ki boruspa oh ki ong don pisah meneh ying maneh por wai pat khabre ngan kenji ha kerdem kejang da ka jing song shit sepakat jong atrai tu sim wong hatung amarki i kumba kin ailut henry semtayo bangalej pan don baai ta ki jing ki parabangai ngamut ban ong kum ki kon jong kabalang pek ya ka rukom jo kinong sangsar tang ya ka baba ya kinong sarai tang ka baba om dei ban sim ya ka basneo ken mau u jisu hau Yohanes nyau kat nyau ha ka jing yo i ka jong Yohanes ha ka ta ka khet habneng ha ka hima habneng u yo i yo to pai ba belen ki ba yeng ha ka khet u khun lang brat bat u ong na bau ta khun lang brat u ba pedeng kita kak kapedeng kata kaket un syaraya ki bat un ya lam lenti ya ki seki pukri ke jing em hang ni yoi ba unong syarai udai ban long nong lam lenti bat ki langbrot ki sya syarai ru ki dai ban but dia kata ka baba ka wei pat unang ablang brodon kamban pendep yala ka kamram nadu menstep hadu janmir namar raong ba unang ablang brod le sedon ki ba ablang brod seni le si be kamtib ha oi ngala perkat ban kren ha kajingnya de bat kajing long jong ki lang brod ten re ka por kamsha namar laong ba ki lang brod ki kam he ki kam sngai ki kam kot ki kam kya ki kam sangkloi tang lala ki yo ban kejit ya ki umjer bat namar ka tanong alang bro ban kitang step suwa mampat mi kasngi kenang ba ki langbrot kin yo ban kejit ya ki umjer hang ni ka ka bang akwa ban ong kum kinong syarai ngidon kam ban penyo nadu basdang suwa ba kapor kadir ngide ban penyo haba ong nadu basdang kala ban long nadu kenlong kikon ka balang ne nadu kapor kabadang biang kabompat jia kabompat jak kanega jingbam kabaga yo ban pen klan yaki pi ngaken mau mai kitu kisnam arjar khatnya khat pra habangnya yos ngeu ya kata ka jing benar ya ka jing ya ki korek ya ka jing shifting yo adhar ni perseri maplang ni lum ki pasta bad ni ong kumno ngin habban ai ya ka jing yada te ni la lech haki ba ki district bat ngila persang ya kaban ai ya kajing yada da kabangi
khot yaki parabangai ban hikai ban yetu ban pensyai yaki endalawan kita kinong yalap bala pau bahan la kita le ba pau amo dalawan seti klem la ban yo yaki kun jaga balang jongi seti ngila pen kre lupa dang step ngila ai yaki umjer lemar kata don kam yakapor sua bandir ngi don kam ban perkhat kum kinong serai ngim dai ban buteng dangkloy sua ba unong sun unlap ngila dei ya ka ban penyo ya ka jing yada ka weipat ka kamra munong serai kalong ban yai serai pe unong serai ablang berparo cisngi mo men step dang step uki sua ban mi kasngi jan met sua ban step kasngi hab one step baru cisngi upe udon rekat lembat kilang brod ka jingmut kalong ba unong serai udai ban long available ong pareng hai pai ba ik jing don kam ju pai ba na kata kadau nga syong be seti hỏi mình ta cái mi cái khôn cái bát cái khôn cái don late school cái don be selong sa ben marway seti namar ki pai ba ki available ki la ban ya kendu yang unong syarai haban syarai baru sisni om dei patai ngas ngopla bat ngam la ban mudur don we he polis ubalong tempesan ham menso utre hatura pila man mudur ula ban wan be man kata yo syamenso natura syamenso perhat uta udai nong syarai ubaki pajba kila ban yakendo kila ban yasem kau wei pat ka bentang ka khadu lane poin ka khadu kalau nong syarai ubre ban pendep hok ke jing syakri boleh lot jit ulat thung yang ni ban syarai boleh kuat yang ni bak ngi hab ban syarai bang ngi hab ban pendep ru ya kamram lada pipet mentah pilai delik ban pli yaki kon yaki langbrot pilai le jalam mak jaka pelang pipet no jayu pastor beli asan koi khamti bahaya kata nama mau denong ablang mensuah denong ablang mensuah ken ma don kam ban tredep dei ban pet tang siteng lem ne dei ban pen pun kam sene satai haban pet haban kme ya kilang brot pet Timothy habau kentu u Paul habau kentu Timothy haka siti baling kong Timothy long sawe run riwang uang yang Timothy la dame pen ken mau kita ki para bangai chapang gini ki ekiru men long sakri baba u jong Jesus Christ ki kita ki theo ya kita ki jing hikai ki ban liada bat kita ki jing yalam ki lukom ki ban long kan nuksa ke baba kerang ban long ke jing yada na ki nong hikai balam ler bat na ki jing pensoi jo gara berthei bat ban airu ya ki jing maham ya ki para bangai bakin psa ya ki khon jong ka balang haka jinget bakin long ki bas kam ka jinget bat bakin long ki khon lane ki langbrot ki babha haka balang la kumno ngas ngoba ki don yakine ki sauteli ki kamram ya kabangi haban pendep kum kinong syarai kaban ningkong kelong kaban taban pendep ki sakramen ke sakramen ke jing baptis berke sakramen ke jing kawai utrai ka baar kelong bangi haban penyai renti bat sensyal na kabenta ka balang ban bat ya ka jing khoj ya ka jing kentang ban pet ya ka jing don jing em jong ka balang ban ya ki an ya ki jing penyai jong ka balang bat ya ki niam ki rukom jong ka balang nang ta ka balai kamangi don kam kelong
bang day ban ai ke jing hikai ke jing ya lap ke jing ya slok bat ban ya thu khana ka benta ka basau ko long bang day ban yai sharai da ka ba lejngo da ka penjan ya lade bat ki khon ka balang da ka bang day ban sngojan pi kan ni ka perthei ka ba chekei ki don ki ba ya thu ya nga ki ong ni teng ka balang jongi leng ba jong ka politics ki don ki balang ngam ong hang no leng ba ka politics ki don ki nong sharai ki ba wat la da dei ba penlong jing seng ying haka we ke ying jong ki par banget kimlet ngam tip par yong prestri don em kum kata lada kum kata ka don kabamot pidei u soldar bomhok dei long Ulai dia unong serai balam ler ngelawan ong map ngalakan ya kata tenrei ni don kam kum kinong serai ban long jan ban nom theo persya lada ki kun ka balang ki penlong long sun makna ngim dei ban penlong long sun ngim dei ban yale persya ya ka basniu nak minta ka basniu rei ni dei ban yale persya ya ka basniu dak ka babah ai baki mat keren ai baki mat penong long sung kat no kanong Henry ngal pendep ya kam komunong syarai ni dei ban ken mau ya kata ka siti baning kong Timothy nong san kat nyau kat pra upol uong kita melsan ki balasan syarbha to ai ba en nyau ya ki ba dei ban yo arsya kaburom khamtam kita ki ba trei bha om tang bakin yo ya kaburom Henry ru ya ka bainong ong u apostol Paul yo Timothy arsi Timothy kal nong ba ar khot riu u ong ka dei ya unong sumar priwo tre minat ban yo ningkong na uta na kita kisong kum kinong serai towat ai bangin long kumuta u nong serai uba melarkam unong serai uba petno lane unong serai uba ino tang siteng lenti hadai udai unong serai uba pendeb hok baru sisni uba pendeb hok yala ka kam yala ka jong ka kamram kenang bangin yo ya kata ka bainong namar utrai ulas syania hanga badagi ngidon kamban le hok bat ya ban pre ban pendeb namar kata tungin long kinong trei bala pediang hun dau trai bonong penem jong Yesus Kristus bala syania ya kene kamangi ngamar kata tien ba unong trei ba la pediang hun dei tanguta wa persang smart dei tanguta wa pensitom dei tanguta wa IT lot dei tanguta wa trei dep ya kakam ya kabala syania hau kajingkan tu Paul yo Timothy bariu Titus kalong kumne hau Timothy haka chiti bani kong Timothy solong ba ar kat ar wong to ya le ya kajing ya le babha to men bat khak ya kajing imbam jukut chakbala khot ya me su ar Timothy ar khat riu wong upol kentu yo Timothy da ka ba ong to persang smart ban IT ya ladi balap yang hun dau le nang ta ar Timothy sao ar to men ya lap ya kata kaktien to dei minat haba dei por habam dei por de to pen kendu to sneng to kentu da ka jing sha slam bat baro bat da ka jing hikai ba ka di khot ka basau jokal long ka basau uong ha di khot basan Henry ma me to sharai haki eke baro to sa sitom to le ya ka kam uno ya thukana to pendep ya kata ka kam jong me badyo Titus pat ukentu kumne haka sitiu Titus kalong ban kong di khot basan uong naga benta kane ngala ino ya me hakrit kenang ba men bu bet ya kita ki badang duna bad ban thung ya ki taman basan man la ka sinong kata ka jing long serai ka basai so kalong om tang
bangi pendep ya kamram handai ngide ban penmi yakin nong syarai ban penmi yakin nong yalang ken ma ujakap men baulong long ab lang brot jong ulaban uktau jong ukumno ulale naga benta kajing bentoi ka jong kum juru ngiru ngidon kam ban penmi yakin nong yalam kum kinong syarai ngidai ban yalam ngidai ban pet ngidai ban kni ngidai ban krum ngidai ban hikai ngidai ban ilam yaki samla ya kabakin long kinong yalam haka welau shaila chisni habang ngingim dan syu hangni kabau Paul ubu yo titas krit kini kijikan tu kijong Paul ya u Timothy badi titas kilong kijikan tu yang nga badi api ki parabangai hakin ke Paul ya long trei wala pendep ya la ka jong ka kam unsa ai ya kata ka bainong unsa ai ya kata ka pansngat ka ba lap diang hun namar lap diang hun ya ka jing trei ka jong ya ula ai ka bainong ken mau upol namar bola trehok namar ula pendep namar kata ula don lupa ke jing kermen om tang bolo kermen ula yo i lupa ya kata ka bainong ya ka ba unsayo ban namar kata haka kitab haka siti ka ba aru Timothy kalong ka ba sauri khat nyawat pra upol wong ngalayale ya kata jing ngale baba ngala pendep ya la ka jing pen ngalari ya la ka jing nadu menta yang ngalabu ya kata ka pansnyat jong ka hok nadu menta wong labu yang ya kata ka pansnyat jong ka hok ya ka bau trai long bisyar hok un ai hanga ha kata kasni bat om tang hanga hi henry ha kita ki baroru kiba it ya kejeng mi pau jong ulai lo pa bon yo ka bainong ngangej ba ngiru ladangi trei ladangi pendep ladangi lolong kita kinong trei balap yang hon ngin yo i ba ka pansnget jong ko ka ap na ka benta jongi ublei un kerku nak benta ka buram ka jong amen aku boleh sebut apostol nak benta ka ni ka kubor ka ba phileyok ban bet halo jong padlang jong ka presbytery bat kham tap me na ka benta jungi kinong sarai ingat skam nomor kata bakane ka ktin ka jong blai ya ka ba phi phileyok ya ka ban ai hangi hakane ka pon kan da yo ban rung bat ban su thiet ka ban long ro nomor kata kum kata ka jing bam ka ban pan kedang ya ka bangila ya ka bangin penon kam ya ka haka jing im haka jing sarai ke jing hagis ngi bat ki por baru ublai un kerku ya pi pastor ya ke bang ngin nang yai la ya ke ban nang yai yo sngo ya pi pastor ya ka ktien ke jong ublai un nang pedon kam ya pi na ka por sa ka por da ka jing kerku ke jong ni semua tu ba pastor idang la bangsa ringkat lembat ni kat no nomor kata ngin dak dak jing semua kemen mangin yo ya keban sakri lang haka dikasih kulai subun pastor nak bentak ni ka ktin ke ba pi yo ban sam haka ni ka po ni poi menta sak wi pat ke benta berkata kalong bangin yo ban lum ye kecing aingu but kat bangidang lum ya kajing aingu ngin yo ya kini ki kwaya naki artli ki jingeseng samla nakabalang krem but nakabalang nong silong tikum kajing penkre bangin yo ban lum kajing aingu but kum juro bangin yo kini ki artli ki kwaya ngin yap teng biang ya kajing sakri kajing ble da kajing ruai ke ba ars pa san po kajing ruai ke ba ars pa san po anong pen em tawan khomi
ai hangi ke jing isne jing thung jong me ke nang ter khong klem uslap ke jing ai e atrai ken mau jing yaram kan wan nami aden kata kalat ringkyang ke jing thung ro la jan yam kila khrau bor ke ding sia ya ukeu kin sakojam atrai ken mau jing yaram kan wan nami ni narwai ka jing wai ka ba ars pa san pro Anong penim tuan kami ai hangi ka jing isnei jing tung jong me kin nang ter kong klem uslap ka jing ai try ken mau try ken mau jing yarap kan wanami jing yarap kan wanami wat long shu ubayeng jing ai tu pen shai hangi naneng yo baklem kabor sim kin ya baroki jing tung try ken mau try ken mau jing yarap kan wanami jing yarap kan wanami kalalong iten at sisin kabajer ngam ka koper de men kata kak tin jong me ya ka donut kum jer try ken mau try ken mau jing yarap kan wanami jing yarap kan wanami jin kata kala rengkyang ki jing tung rula jan yap ki la khau bor ki ding sia ya u keu kin sa ko ja try ken mau try ken mau jing yarap kan wanami jing yarap kan wanami